Bin ai tunai keciguai. Kita lagi tinggal kaya mentah. Baru sini lalu mentah aku kan nakut kita lagi tinggal kaya mulai tinggal siput. Sama lagi-lagi mengenai lagi Paris. Jisu be ifai sini lagi teman dalon hadar kemud juga Christmas. Tunang kerku kerja yang kerku yang kinong peniat ke isi juga SACYM bah Hikam kijam kini kini renti kerku ya kini wala siya khot ngobha hakani ka por tang bangala bantin tu phi ka dei wakin ai min sim no in long lo ki balas bun in pediang no e kata ka jingdon HIV ha Meghalaya inum kelisho balai na A1 nama kata ka num yara andre in fake no da kham sha prang mo da ka ai da ka ba kumnung in yale no ban continue le ban pundunai ka spread kata ka dei tang ba phi tum ki khana samla pin long no ka siang pin long no ka jing sawa pin long no ka jing yarap mo ini ka office la ni ka sarkar la ni ka health department da ka ba phi sedang no ban firstly ban le ayu ban protect in the jong ban kiar na kita ki jing ma mo na kita ki high risk activity ki ban le stay in there Serius bantu please sudah mana? Baru kita berbagi Kalau